kat banang mi kisingi bat kipor ki jingsniu bat ki jingyasun parabrio kilanang jelai shisha kumjuru hakani kari khasi jungi hangni ngilak ban saki lengba iwei na kilong kimi iba kerteng kong trina suchen ibalawan mi syakmat hakilat patai kubor ban yathu batang nakadaw ba iwat RTI syapangki kampenroy bat kiskim baper hapo jong kasnong jungi ilahab ban syak kentaj nong no sendon kani ka jingja kadai hakasnong lama kabahap hapo East Janjahil District bat ikong trina ilayatu shushu baka dorbar snong kalakhangi ki para marjan ban yarung yami nekenduk parasnong bat kasnong kan ombak klishu yakayap ki im hakayeng jungi bat kiwe de ki adong ikong trina suchen ila ongru ba in aipor shiteo ya orang ba snong kasnong lama kata uba telmi dong ba unwan syakmat pan pensai hakilat pathai khobor halor ke kadaw baka dorbar snong kalabe snong ya i na kadaw menongkong ya kani ka siti ma ngalawan chong chuam misdang angni ya kani ka siti ba kasnong lama kata snong nya ngalibu ha audisi ya kani ka siti menongkong lawan pan i namar lawan chong yung hasan trik banan nongkong man pensiu banga sya ta snong tang na kadaw banga pan RTI hadu menta ngampat yo kata hajing yesuk hapo kasnong kataw namar ki kendon an kum ite ngam po kasnong tang ba syakmat ka an pat kilen maki klemle dengan pen EP kani kot banga bu cha audisi menopong kani atrik benai kat arjar apio nang ta adin nang ta ngawan chong press club kat santri benai benongkong arjar apowe nang ta ngayai anda nang ta ngayo i bakani kat nyu kat kandai teri benai benongkong arjar apowe ba orang ba snong ulawan ha audisi kani ka siti ngayo i hapo YouTube hapo mobile baka SYC ka ong ya keren ba audisi ong ba orang ba snong ulakot audisi hapo office hendrai ong bangi klemle ka kani ka siti ngapto sya audisi namar baka ni ka SYC kaya keren ba audisi to audisi ong bangi ledap kot ya orang ba snong ong bangi klemle tanang ta nasnga ngayat kat kani ka we ang ta ngapo ka siti sya audisi haba ulen kumto hapo office jong pi kum audisi balai hasnong kite ki kuminga ta ai karai nga nani ai ka jingtho nga ka sakhi sabut ko biang kani nga ai sya audisi ka jingtho nang ta audisi u ai sya nga kani ka jingtho nadu bangayo kani ka jingtho na ki jong audisi kisha yang abangan syong kali habangali kit jingkit apo snong ro kisha nya nang ta tengah sengap ja namar badon pam nang ta kan rew teri benai ba arajar apowe nang ta ki pelong dorbar apo snong aku arteri benai balai arajar apowe kani ka siti nga tho nga ai kawe kopi sha po office dorbar snong lama bang ai hakti usketri jong kasnong hapo dorba rangkat bat ti faida ti babun ti baysyong bat orang bat snong bat usketri snong bat ti khot ti don lang haka kumni hakame nga ai kani ka siti nga tho kani ka siti kumni angan puli khandia ka jing pensai hakmat ka dorba snong lama kat kum ka te ka phang bala ka deu haning nga ban nga wan hapo ka dorba snong nga kwa ban keren hapo ka dorba ban pensiu tu yak ka bapi larai nya hakalai pyo tari ubana bakat we arjar apyo hapo kador basno namar hakato kapor bapirai nya ngamdon ngakuma ban siu tu ka ka bangalale hapo kasnong kathau kumta ngakarpat yapi bapin siu bha ban ailat nya bangan keren hapo kador bar nang ban siu tu kuble shibun ka pentip shapi kong trina suchin kani nga ai hapo dorbar mangan yok keren hak man tajba handre urang ba snong umi habar ba ube pembaninya uong khile mentang ibun kam anda la jandek min sakot ipi haduk ba wai ka dorbar kim khot inya tengah snyo longo
namar nga kwa ban ya keren ka bangale haba kita chno nya ngam don nada kwa ban ta chno nya khot lang se mat ka ka hukum chno ka badon ko chno bakirai banga klem le hang ta nga ro ban snyo thu da ka basai nang banga ngan yo tip ka jing le jong nga ko chno mat ki hab ai ka rai nga ban ya keren hanrei im kwa ya nga ban ya keren mat nang bukun li bukun cha school di pelong dorbar kita chno pembaninya nadin ngaklem sio nanta kani ban nadin jonga ngaklem sio anda ngapo hasno ime bat ipara jonga itu inga anda men step ngayo sio baki pertas no ambitsu ban le thit jing thit adukan jonga ambitsu ban yarung yemi bannya nah kata kadang ngamut ban record apa mobile ndrei pipet no uta unong pertas no uklem pertasyo tengah snyo longo nang ta ngali Ang sedang siya ka RTI ka di file halor kay. ka RTI banga file nalor ka skim cheese tax Okay. skim cheese tax ni NRNG ma unya kata nga file nadu arajar kat kendai tama anda uta orang basnong usngap uklem le nya pen ki ngalik pentip chopo office nang ta anda ngayai kelenti ban chopo office kita chnong Yang pilap iyo nakta RTI pa. nakata ka RTI ngalap mabun ki skim ki sateng bat ka bainos ni ki bru ki sa pending anda ngabat RTI ka ki penrung ya kama bainos ni jong ki bru bat ka rang sa ka rang don ka skim ka bubun ka nyola Nyulang. ka ba sanlak tam kebun ha Oh, kebun. don ki kot kisla Ibon kiskim. bun ki skim Kidai basna iyo. ki ba sna Nhiều akan lắm madi cái này skim không? oi Nhiều lắm cái skim yếu. nyola ka skim akan madi Okay. nang tapat don ki kot po pala Am subatay gum to ki igi. don ki skim bathung tenrai kwai Okay. don ki skim bathung so nyamtra don ki skim basu thung so strun don pat ki skim ba snapan kana kum kita lapoi lak lakanulak ngam tip su ngan kan mau kaja ta kum tai chi nhiều khara chi lak tam kharai namal uthong yinya ada phakwa ada ka skim ru nga koloi ban ngan ai ada phakwa ada ka pisar ngan ai buang phile wengi ka te ka arti ai ngam tre ngan pej ka jing shisha balai kum ne ka sa kan rum kan ram kat ki skim ki bengayo ha ko snong ki sa kan rum ka arti ai nga fal ha ko video ha ko blog period ngayo ru ha ko blog ngayo na du usnam arhajar kat kendai na du usnam arhajar kat kendai tang namar banga klem kren nga le kum ba kren sop kum to po snong nga klem pen i cho po office andre anda nga pen i anda nga kren po snong kim snga na hang ta kim snga nga le bu cho po office anda le bu cho po office takip kini na po office kini takip ki pha takip ya kane ka skim nang ta kan ta snong nga nang ta anda le kene la lockdown nga ai kene ka sithi ha po dorba la lockdown anda lockdown mi yo shu banyak keren mo ngai snap jam anda nang ta ka pli ka lockdown ngadu mala ban pli ki yo mi hat ban pli mo nang ta ngale mi cho orang ba snong tengah orang ba snong ka dorba ru pi ong inya khilik anda lep mi sakot peleng phim khot inya mangan keren mak pa ba ke bangan le bakalai pi nang ta u ong teman ta dan covid te ngim yo shu banyak keren te pan jingbit na urung disi la da u ai tangin perlong be tengah le bu kan ni nama bagan le keren mat u rang ba snong nama ha orang ba snong ngak lem thokot nama bangi dang nong nong pendong la da ngak thokot ru resip kamen toy ayu nama yo bo u ong ngak lem yo jing tho tam ha bangan le mak mat da ka tin bangan keren ta kan ni ngak tho cha audisi nang ta audisi na kan ni ka jing tho audisi upha bu ong badang don covid apa long komiti ya khot lang ta ki khot ya nga bat nga bat ulok jonga ngi ya le bat ki khot komiti ki bedon nang ta ko komiti uta orang ba snong u ong kum ne ni klem le ap u ong pam ban nga la da biang pi saki sabut jong pi ai sak kes na ong wo me hang ni khai me ya nga hang ni nga he hang ni nga san nga klem kwa ai kata ngakwa ban tip ya ka tenrai ka bangan le po ko snong kenang bangan do ban pan ma bi pi kum rang ba snong
tang nakadaw bangapan ya kini ke RTI namar ki RTI bangapan shwa bang dep bangalabu ya ki kot kisla ke RTI uneus kitri ha komiti nga krani kita uneus kitri visi uwan ha kamit jonga kamit banja uwan ban thong pisanya kawasan peu haja ngam tre ngakua ban tip ke bakane ka skim ke badan hasnong jongi ka sa pending kum ne ngam tre sini te pisah nang tangai thu po komiti nga ang ai ka dorbar nginya kran hakmat upai ba ke bangalat iti RTI ke ba ka sa pending ya ka skim chispa asni po hasnong jongi namar ka ni ka chispa asni ki ying ki don prapeu sau prapusan ying hasnong kas job kat ki don chispa nru ko sau tali ya ka ni nya kran ha po komiti ngong ai lat ini banginya kran shwa po ka dorbar nang ta orang bak senang orang tongin nang ni Muslim syu la ai dorbar rangkat bat ke dorbar badan kamu po senang po tahu ni keren lang bat ni hadu mentah ni miok kata ke dorbar nang ta nya ap siap tengah lek ya keren bat orang bak senang ru ngam lam nya phone ru receive tengah nak klem ban si ngalek mi chau disi ngalek ong dekat tin on sehem hi ong ban pelong dorbar hadu mentah ni miok dorbar takum do pin lek nya nga kerana katin nga kan tok khot chu nga namar banga bun pelat tikot lakum ba thok sithi te kum ba thok sithi samla la da pio iki kunjing thok banga thok chapot disi nang tau disi u ai kan ni kot nya u ong ki ai di kendon ki ba pi ki bengat ki pi ya thu nya nga ya thu nga ong ki kendon bala khang persa e kinong song snong ba kimbit ba kimdei ban yelek ya wan chu bat ka ying jong nga bat ban thit jing thit kan jong nga kaba ar bala khang ya nga bat ki bru ban ya kendu le ni ban ya syem na mario bangan ni ya thu iki ya kata ka RTI bangan lap ya kata ka chispa asni kin sngeu thu nang ta kaba lai ba ka snong ko kan ba kli ya ka ying ka sem majong na ka yap ni ka i na kata hadau nga ai kini ki sakhi sabut ya udisi na mardon ki sakhi sabut ki ba hasnong ki ai nga kum kata ka adong kasnong ka IAP tangba lada poi ki bru sarkar ada poi ki bru na po office ombit banyatho ombit ngimle tang hapo be kendon ngimle kat kum jingit jongi kum pinong song nanta anda yo kani ka sithi DC ulapha aku pratri September 2000 we shanga ka we kani kopi shanga bat ka we sha ule snong hadu mentah ompat pelong dorbar mende shwa bangan chong press club hang ne telepon chau rang ba snong jongi ban snong thu ulen uong klem le ada orang ba snong u klem le belai un haba uyo ya kane sithi belai un pelong dorbar wut khnang ba kipat ba ang song snong kin yo sneu ke bangale hapo ka snong ka thau dan ne ke bangaman ngalong ka bru bok sneu kum ba kila tho ak bor baladep ngam yo I tangga jing yo sneu ma sneu don ki bay thu balai me ki tho kan tho nga ngade ka bru ko bom don jing ye dei ba ka snong ngan ab yo orang ba snong ha po chi ti yo ba un ban sai ko pra klop lada umman ngam ban se kum kalong kami ngan let pen tip sha kam khalia authority ngan let sakmat jong ka bandawa ya ke jing le bi an jong ki nga po snong